Lengba kani ke channel Kasi Gospel Media haka keteng ke John O Jesus Christ ngai kublei ban ngapriang subhai pi baro ka khbor ka ba khamper ka banga kwa ne sam haka ne por kalong ka ater yale ka ban kong jong setan ya ukhun ban rio kani ke jaj ater lani ke jing shoy ka ban kong bo setan yale ban pungop ya ukhun ban rio baro shakapop kadei haka bam kadi let's see pen sngo lengo lane sngo atatin henringa kwa ban ong bakalong kajing shisha ka kitab Genesis kalanong balai kad khat ka ban kong tar labu jingkamau ya ka im kabriu ka ban kong ka pathai la pen shoy ya ka do setan ubala mi pau hakadu jong sen krembriu ubala pen shoy ya ka ban bam yo so balamana da oblei ban ombam khadu kla kneri la kakti kla bam bat kapop kelawan hap syakane kepertai Matius kalanong ba arpasau kad khat lai phnyo lai pupra u Jisu ang ti kumbala long kisngi unwa kumtaru kan long kata gajingwan ukhun ubriu ya kani kepertai la penjot da kajing shlei baro kajing thau kilai ablut don shibun kidau kawei ni kita baka Bible ka okdo ba kilai abam kilai adi Lukas kalanong ba khatnyo kad khat ka ba pupra ni kaong kum juru kumbala long ha kisngi ulot la penjot ya kan nong ba Sodom bat Gomora da ka pan hap slap da kading dan shibun kidau ba oblei susi ka weni kita kalong ba kilay bam kilay di ka bamot ba kibam ya ki ki basniu ki adi ya ki basniu ha kisngi jo ki khun Israel handai ha ka jingat lenti lengba ya kriklau ki shujot namar ba kirha hakabam kadi ki persusi om tang ya Moses kham tam ya oblei ka kitab jingkhen kalanong bakat we ke dekat kaman kong ter labu jingkamau hakisngi jo u Jesus Christ o bala walong do lang snam syakane keperthai Matius kalanong basaw ke dekat kabalai ter kayathu ka jing prishoy kaman kong bo setan wile ya Jesus Christ kadai halor kabam ban pen kelakpu ya umau hadu kini kisngi jonga jongpi ki dauba jong kachingjot sha ki jingpang ki balai pho jai ki jingpang bampong kansa bat kiwe de namar kabam kadi bo setan ula yalam rau ye ki babun ki jingbam jingdi ki pasniu ki kwai ki tempo ki duma bam ki duma di ki khoini ki raja kakyat ki jingdi penbuai ki ba omla shu banyu ki bakta ya ka kot ka khya ki bakta om tang ye kamet ki jingmut jimkhat wat ya ki jing scriblei jongir kumju ka Bible kadon ban maham ning kong koren kalanong balai ka khat khat riu khatnyo phipimte ba philong ka ying shong ublei bat sim ublei ushong sa apo jongpi dilada uno ru penjot ya kata ka ying shong ublei ka batho kamet jonga jongpi ya utaken ublei unsa penjot ki kam ki apostol kalanong ba khatsan ka khat ka batho ha ka testament barem Leviticus kalanong bakanyau kad khat bakasaw oblei umsha yangi banbam ya kasnam kanuksa habangi kwa bantip ya kajingpang hakamet kajengi tang shidrop kasnam lala bantes bantip banithu kanotam ya kasnam jong kimrat ka an jikot jingkya kadon shibun bankdo bangimla banbam ya kasnam kay kabang kwa manong ditang bansyunget pat kongo ka kitab Leviticus kalanong bakadway hangne ka kado ye ki jaj jimbam baim ki bangila banbam ki bangimla banbam kadkhat ka ba alpho khundai kanuksa ublei umsha yangi banbam ye ki jek nyang lani ki kinja ba par baro ki badan ha kane perthai ha kadkhat ka balai ublei uda kado ki jaj mrat sau kujat baro ki bangila banbam dei tang ki baktha asin ya kajingbam kabumut kimrat bamplang bat ki bapai khnap phia aliang ki khnap Leviticus kalanong bakhatway ki dekat ka bakhandai ter ki jaj dok ha boro ki ba ngila banbam dei tang ki badan snap bat snap ki don ki jaj dok ha ki bam don snap and ki don snap kan mau ye kita ngimla banbam ha ka dekat ka bakhatlai ter ubleu la kdo ki jaj sim ki bangila banbam bat ki bangimla banbam kay kabang akwa banong don ru ki bakdo bakini ki
Jingkedo ki jaj merat ki bangila ban bam bat ki bamla ban bam ditang ya ki jaj ban jiu bau bleu la kedo handeng akwa ban ong shwa ban mi ki jaj ban jiu ha kanek perthai now adam sya ki jaj ban jiu ki balalong hadu kumba ar po ar apply pateng ken mau ha ka pateng ka basipo kisngi jong nowa ubleu la dep kedo kinu ki merat ki bakut bat ki bamkut ki bala ban bam bat ki bamla ban bam kanuksa ka kitab Genesis kalanong ka ba hinyo ka dukhat ka ba arta ter shwa ba unowa un penrung ya kini kimrat hapo ka yingling ubleu laong kumni na ukun jamrat ba khoi borot man shem bat me hinyo jur yaw shenrang bala ka kanthai bat na ki jamrat ki bam khoi shijur balai tang shijur namar bangimla ban bam yaki Lebrikos kalanong bakatwe ke dekat kabanyo berbapra. Uniu du jai mrat kado kababang tam haga jai menriu jangi. Beruta ulang usniang. Oble umsha yangi ban bam ya kado sniang. Ho ki start science ki batai ba kini ki mrat ki ba la kado ki don shibun ki jengpang. Denak takadaw nyemla ban bam syunget berkongu ayu baka Bible kadon ban ong. Kaniat ngakwa ban kedo bau isia unoi tulpa jong bleu la debi tulpa kumni ha kalanong ka bahnyo ka dekhat bakha saw shapang bayau jisu on sakha na ka thesoti la pendap ha kalanong ka basan phulai la debi tulpa shapang ka jing pinstom yau jisus na ka bentai ki pop jongi la pendap ha kalanong ka ban ripusan ka dekhat ka bakhanyo la debi tulpa shapang ka beneng baka khndo bertmai ya kani on sa pendap pau blei on sa thau ha kalanong ban riu phon riu ko khar bakha san hado ko bakhanyo we thulupa ya kasngi ke jingwar asin u Jesus pat udoong hakmi utrai unwan bat kading ti ki bla peniap utrai kin long shibun ki kita kitu ki babam do snyang bat ka ba ijli bat ka knai on penduk lang ki ong utrai om dei bo ong u isaya ong utrai ya kani on sa pendap Saisian ngakwa ban pengkemau biang ayu ujisu ulala ong Matius kalanong ba absaw kadkhat lai pinyo lai popra di kumbala long kisngi unwa kumtaru kalong kata kejingwan ukun ubriu kejingwan asin ujisu krisken wan ai bangin ngop ha kejingbam jingdi kibasniu yok ni sujot ngasakren yakawei ke khubor ha kawei ke video Syapang ka jing itu pau jong Petros syapang kimrat bamkhut ke kam ki apostol kalanong basipho ke barung syapo ka bakhut suda Marcos kalanong bahnyo tang ka jinwai la khu jing bam baro nikong Timothy kalanong basaw kini gidi ki khubor ke badai biang na kamta jangi ubay puwe to ai bo blay ong kerku yang ilang baro na kamta ka brom jong blay amen